por baman kesngi awan lam shipi da undang ya lam news. Kylla Kawei ka Maruti car ha photdewsaw ha Kenïong. Kawei ka Maruti car ka badonyo namban reunot nyo khandai Kylla ha photdewsaw ha pochnong Kenïong South West Khashil District. Ha ka bede ba kani ka jingjia shemlayo jingtip ha kano kapor baklaja. Regat kum ka jingyathu jong kapto kani kinong shnong jong ka Kenïong ha ka bakilay ya kani kali ha kapor pakahyar kala bandai ha kipor kumba prabaje e minute. Shemlayo jingtip ro kadnongot ki basyong ha kani kali bat like lemon sour em but mano balalap ya kani jingjia shemlayo jingtip nakliang jong kinong shnong jong Kenïong kilalap min step ha ka balalap stang ya kali sudah ha don shu mano hapo jong de kali. Guru Musaure. Buat baman kesngi, sumhawan subscribe ya ka channel undang ya lam news. Kumle shibu.